jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ïa ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shi snem yn ïarap pisa ïa baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ïa ka skim bathymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Ba katkum ka record ba ngi la ïoh, ba ngi don ha assembly, 50 tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka jylla ba pura. Hynrei na Mawsynram phi dei ba stad ban jied ïa u IAS officer uba la long highly qualified. Ka burom ka leit sha ka jingstad ka jong phi ki nongshong shnong. Baroh hapoh ki, baroh 59 ngut hapoh ïing dorbar, hapoh assembly. Shisien ïeng i Bah Shangpliang, i Bah Hima Shangpliang, ngi la kyiuh ka assembly. Ma i tip lut, i la tip lut, i la don ha ka kam sorkar. La bun bun snem i tip lut ïa ki aiñ ki kyndon, ïa ki aiñ ki kyndon jong ki department bapher bapher, ïa ki aiñ ki kyndon lane ka Constitution of India, ka mat treikam jong ka India, i tip lut ïa ki mat treikam jong ka assembly. Te ka kyiuh. I kyiuh baroh hangtei bad ki da ïa peit lyngngoh ïa ki issues, ïa ki mat kiba i wanrah na ka bynta jong phi, ka constituency bad ka state ruh baroh kawei, na ka bynta ka jaitbynriew baroh kawei. Kiba bun ruh i la wanrah, tang ba ha kine ki 5 snem kiba la dep, im shym la don ha ka bor, i don ha ka liang pyrshah. Hynrei ngi sngewlyngngoh, ngi pynnud ïa u soh uba thiang uba i wanrah hapoh assembly, kaba la pynïeng sniew lut ïa baroh ki MLA hapoh assembly. Ki bym tip ruh ka jingkren ki issues kiba wanrah na ka ri jaitbynriew na bynta ka Mawsynram constituency, haba dei naduh ka koit ka khiah, ka roi ka par, na bynta jong ki nongrep. Ki resolution kiba i pass ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien. Bad dei i ba hangne nga sngewruh ban ïathuh ïa phi. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Tobias R Marak. Sngewbha ïeng Bah Tobias. Khyndiat i ba la ïaid ha u 2013. Ha u 2013, khublei shibun Bah Tobias, i la ïaleh ïa ka election 2013 na Mawsynram constituency. Kaba sngewtynnat mynta la 7 bnai i la leit sha ki thaiñ border sha Sonatola, i la ïaid ïa ka Mawsynram constituency, man man katto i hiar shane. Ngi kynduh bad baroh kine da ki hajar ngut ki nongkyrshan jong i kiba la ïoh ha ka 2013. Mynta baroh ki la ai jingkyrshan lyngba i Bah Tobias ïa i Bah Hima Shangpliang. Nga kynmaw don ki bahaïing jong Bah Tobias hapoh Sonatola kiba khlad, dang bakla la 6, 7 snem nga poi sha ki thaiñ. Ka jingsniew ka surok ki thliew. Bah Tobias i ong phi la dei ban rah da ka kali diesel kaba kham sniew. 7 snem mynshuwa nga kynmaw. Bad mynne ynda nga leit ban ïabud lang bad i Bah Shangpliang shapoh Sonatola ïa ka rally ka jong i, ïa ka meeting ka jong i, nga i ka la jem jai. Ki jingkieng baheh baheh mynne, ngi la i ki la trei shai shai shai. Ka surok kumto sha Lawbah ba ai. Ha, ki la bha lut. I la batai Bah Shangpliang. Nga i la dei ka sakhi mynne ba nga leit Sonatola. Ka la bha lut ka surok baroh. Te kiwei kiwei ki surok ruh ka dei ka jingkren jong i hapoh assembly, ka jingtrei shitom jong i hapoh assembly ba la lah ban wanrah ïa ki surok kiba bha. Bad ruh ko hynmen ki para ki jong nga, phi long kiba don bok ba u Bah Shangpliang u dei u briew ba peit jngai ba stad, uban ïalam ïa phi hapoh ka BJP namar ba mano ba synshar hapoh Delhi. Kaei ka rukom treikam jong u Narendra Modi u Prime Minister ba don burom ka jong i. I Bah Shangpliang i peit ïa kata. Dei Tang ka BJP hapoh ka jingïalam jong u Narendra Modi uba ai lad ïa ngi ki seng riewlum, ki Scheduled Tribe ba ki ong, ban bat ïa ka post kaba heh tam hapoh ri India, ka post president kaba dei ka seng riewlum jong ngi ka Droupadi Murmu ji. Ka dei ka jingsarong ïa ngi ki riewlum ba ka riewlum kaba long ka kmie ka jong ngi hapoh Delhi. Ha u 2017, hadien ba nga la ïohi bha ïa ka ideology rukom treikam jong u Narendra Modi uba im sngi ban thaw ïa ki skim bapher bapher kumno ban kyrshan, kumno ban kyntiew ïa ki nongrep, ki duk ki suk. Kaba bun ki skim kine ki nongkren hashwa ki la dep ong. Ka light, ka um, ki paikhana, ki surok, lynti syngkien. Te dei hangta kaba nga lum kumne ki jingïalang kaba baroh ki ong to join ha BJP baroh 2018, 5 snem mynta nga la ïoh haduh 135 crore ki skim hapoh constituency tang hapoh 5 snem. Balei? Namar ba ka BJP ka synshar ha Delhi, ngi kum u BJP MLA ngi leit ïa ka skim jong ngi ki ai beit direct napoh Delhi. Te phi kumba Shangpliang i ba stad, i la ïathuh ïa phi ïa kata ki jingangnud jong ngi naduh ki college, naduh ki hospital, naduh ki surok, ki hostel, ba kumta ter ter ki jingdonkam jong phi. Ka Mawsynram constituency i ïa phi, i dei u trai shnong nangne. I la kheiñ ïa phi kum ki hynmen ki para, ki khun la jong phi la trei shitom. Ba i sa angnud ban leit noh sha ka party kaba lah ban ai ïa ka jingangnud ka jong phi. Khublei shibun ba 50 tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka state kaba pura. Ba 50 snem ju don uwei ruh MLA ban kren na ka bynta ban pynkylla ïa ki markhlaw sha ki marrem. Nga sakhi ïa kata. Kaba i la pyn, ka jingkren ka jong i kaba la pynbor ïa ka sorkar ban ai ïa ka jingithuh ban pynkylla ïa ki marrem, ïa ki markhlaw sha ki marrem, kaba jingangnud jong phi 50 tylli ki snem dei ha i Bah Shangpliang ba ka la urlong. U dei u nongïalam uba ïeit ïa phi ki duk ki suk, uba ïeit ïa phi ki kup shiliang sem shiliang, uba ïeit ïa phi ki nongrep, uba ïeit ïa phi ki samla khlem kam khlem jam. U rah, u bapli, u don makna ha liang pyrshah, hynrei ki mat treikam naduh ki hospital, ki surok, ki college, ban pynheh, ban ïarap ïa ki nongrep, ban pynïoh kam ïoh jam ïa ki samla samoi, ban peit ïa u kumno ban kyrshan ïa ki baduk basuk, ki hospital ba biang, ki college ba biang. I la kren ruh hapoh assembly kaba ym ju don ki MLA kiba kren. Hynrei ka jingkren jong u hapoh assembly, ka record, ka proceeding ka neh, im ka kyrteng sah ka nam.